Kituroi jing maham ki bapen ken mau ya kisngi jong ke jing pendap ya ke jing tho ke lanang sawa jam. Kim sawa shu na jengai henry kila sawa hajan menta. Ki jing jia bedang shen hapo Manipur kala penting pensir om tang ya ki briu ke bedon hapo Manipur henry kala pensir ru wad ya ki sorkar jong ki jela ki ba merjan. Kibami syakmat ben pelaj im ya lagi jong kibriu kentup ru ya ke sorkar Meghalaya. Kaba lale ya ke bedai, da kaba kala lej syauno ya kibriu jong ka kibadon Manipur. Kibor sorkar jong ki jela marjan, ki lej syau ila kibriu, la kalong da ki kali ki lingsun, kila ya lek kerki kat bala banjada ya la ki jong kibriu jong ki. Hang ne pila ban yo i ya ki kali jong ke sorkar Nagaland, Katba kidang hair state pan late shaw ya kinaga kibadon hapo Manipur. Kijingjia hapo Manipur kidei kijingya kan ad hapteng para riulum henry kene kijingya kan ad. Kalapoy siya kijing syatang jong ki yeng mane Kristan kata nadu ki yeng mane jong ki Meitei, ki yeng mane jong ki Kuki, ki Thangkul, ki yeng mane jong ki jaj ben riu rong mei, bad ki wei de. Kine ki yeng mane bala syatang kilakot siya ka sau puway teli. Bad ki mensiam ba koridor ki bala du no hakane ki jingya kan at ki long hapo kasan peungun. Ngimpat juk hamyo asngyaw kot ba ki jingya kan at ki ba kum kine mensua ba kin donru ki yeng mane jong ki Kristan ki ban syak thang no kane ka pen i ba ka jingya kan at ka don ka jingya day bat ki jing tre jong ki bor jong ubamman. Kumbala tho ha ka shithi syaki Ephesus kalanong ka ban riyo ka dekot ka bakat ar ba ka jingya le jong ni Kamlong, ya ka snam bat ya ka do henry, ya ki bor jong ki mensim jong ki jingdum. Usoitan uriu syukor basianti, utip biang-biang, ba udon setang kendet ki por ban penjat, ban syukor, bat ban pentut ya ka jingelap gospel, bat ru ban kang ya ki balangan, ya ka gospel ban syakri lang ya utrai ha ki jingya seng. Kumta upen don kam da ki buit senti jong u. Bad upendon kamru dagi Kristan ki ban long mau jentud ha kapan penpriang ban yalab ya ka gospel. Kumta ha ki jaka ki ba isu pentrei uyale persya ya ki bangen ban wad ban yale ha kadur jong ki jingya perjai benriu. Kat ba hap dengi Kristan pat uwan ha kadur jong ki jingya per ha ki nongrim jingen ne ki ha kata ki jingya per doctrine. Kay gabaw Jisu ula de bhikai ha Mathias arpusau le nong kedkot ke ban riu hadu banyaw. Bakin don kitma om tang hap deng ke wei keri bat ke wei pat henrei kitma hapok ke wei ke hima hap deng ki kenja ban riu ki badon haka. Kijingele markenti para hima kidei ke wei na kidak bau Jisu uhikai kenang bangin tip ya ki ayom ki bakadu. Tongin duway na kabenta ki briu ki badon hapo Manipur. Bakin yamam markeliang, bat kin sngaw tho, bakiday tang kinong yad lenti, pasipor hang ni hapratay. Bat hakajo kaporu tongin king atiar bahaya lade. Kanang bangin la, ban yang skem, kumha kinay kisngi ki basniw, kumbahikay kaktiyan ublay, nagi Ephesus kalanong gabandario kadakot kabakat lay.